Haswa yaga bangangan keren syapang une usurok nongpo umden tu snapurut togine skap tak tang kendiat ya kecing keren jong MLA jong nongpo bat nakaliang jong ikong pindas kajing ya jong neka kam golong quite satisfactory ada ki don lang bat ki officer jong ki blue di shnong apa ki kajing ya jong kam la ngin page mentah almost complete ka bade bat ka home pipe kalau 100% ka hardware kalau 100% ta kan ka bade bat ki retaining wall kalau 100%. Jaga ka balaur tenang ta ikularu ban pej baro silan per jong kan ka surak ban yale abha nang ngidang lab shisin ba kajing pentraya hangtei ha kham hakmat hang ne po plasyahi ba kitep ya umpat hapo kti ma te nga don hanong po ngamyo I ya kata Henry ki wansen ya ki dur ki wansen da ki video ki prolog jong inang ne na plasya nam dan na diwan kiring video kilap ha katu ka porba uba pentrei ha katika umpat hang tei utep be hapo kti be te ute umpat padelong la bam ka kti nakaliang jong MLA jong kan nongpo konstituensi jongi ulale jirip nakapor syakapor ya une surok ba ukren upen sisha hana bala biang tip top 100% kajing siangrong nadu fast kut usken kut bat kumju menta ha une utat kut finishing tip top nadu ki humpat ki katwal hana tip top tika ke jinja ondala dap katokan de por hadin ke jimli grip jomnu MLA ban persngap iki paiba hadin ke ba ulong balabiang tip top unu surok Henry kapau tengkreng pat kata kajing arsap pat kata ka syuklik de prukom ban pen iya kemat ka pertei MLA juga nompo la tristom kuda ter hoi nam percaya ka ba pilik piwan hoi nam ong ya ka ba pimlik inspection na ka pospor ka de kamram ka jumpi ba pi hap ban inspection tap kata ka jinglei inspection ka jumpi ka jinglei pek ka jumpi pia ban pek benya kan tiap petia lada pidesha uta badan ka jik klik na bata jeni upai ba nakaliang hakaba nengkong ngin pai syadin tok ikong bindas ila lek ban syakhan kunta ila la aru ban penkomu ya minister jongka PWD road ngitip kum madu prestun tensong madu prestun tensong hadin dap kato kadesngi ula ai ki jingtho ki jingtar shen on stangno ya on surok NUS road nompo umden snapur te hadin ka ba nakaliang jong kombinasi ilai bersatkan hadin ka jiyo kita gikot ki jing pisyaban treno ya surok mai kong bindasru ila sange eno yang tadi disatkan ka jingi namar ba la pensisha lingba kita ki jingtho ki jingtar di nakaliang jongi ki nong jong ka thai umden nongpo katong idap da kajing sogmen ka ba kraw hadu kata bat nakaliang deputy chief minister ula kular yang bat ai surok kapen kemen yangi onda dap katok ne por kla trele le yedu surok le ani go kam sim kala kemen katok ke nomor balai ka jingchen jarba jong surok menta daki po snem ngimpat yo mat ya surok thmai te kumta nakaliang jongi ki nong ngila celebrate ngila le kemen badon ru na preng jongi ki balai piknik sop namar babale la yo surok
layo ban enjoy, layo ban pentelun ya kikam ki badal sa ha kani ka dong ka than ka jongi te ka weru ka banga snukta kalong ha ka por ka ba ki wan pli ya une mau nong rem ki wan bu ya mau nong rem ha ka por ru ya ikong bindas ki claim in ban ki claim khot ya ikong bindas namar balai mangau he ngakwa nam he de namar ta kadau bakim nam khot ya ikong bindas ngam nam keno ya deputy chief minister ngam nam keno ki bliu ki banabar nga hap hi ban keno ya MLA jini balai nam khot ha ka tu kasni namar ngatip ba ukwa kata ka nam jubor ubriu ubum treye ka kam ukwa ya taka nam ka babha kate ka babha kam nom la bansya te kunta menta ka pau tengkreng ka pau batre torti ya une surok tu ngaken tu ya kini company ki bala pau khmat bha hapo joge ni ke jala ka jogi kini ki kontraktor ki bala pau hapo joge ke jala ka jogi balai pitre arsap ya kino kini ki surok om tang menung surok umden snapor jogi Henry ya ki wei pat ki wei surok kat ki ba mapi pitre kaja kalong bet kumne balai bat nak e gadau ngatip pi don haga sokar pi bat haga bor pi long ki kontraktor te manusyu banut manusyu banut banle lagi nginle kat pangimon kata kani ka jumut ka jupi nagleng ka junga nga penrem jur nga kondem jur kum kini ki kontraktor ki bakwa ban bom tang ya ka pisa klem da tre nga penrem ya kini ki jaj kontraktor kum kini ki jaj kontraktor ki ba pentre asap hapo juga ke jala jing kila dai ban du jaj no hisendang pai ba di ngim dai ya ban island lau dai u klur pati lau dai u millionaire makna wan ban ai ki skim ki lun hapo ki snong ki thau ki jongi ngim dai ban ting ya ka ban me shakmat ban jare prasya namar bakato kadika bha ka jongi om bakadika bha ka jongi ngim dai ban ting kala dai ka por yangi bangi ham ban yakun ban yele persya bat kita kibriu kiba dan hakabor kiba jurat yaka long briu ka man briu jungi yaka bha ka jongi nakapor sakapor kitu bat kile torti nakapor sakapor ngimde yaka ban aila namne sakmat ngaketu yaki pra yudiban ngaketu yaki ribet ngimde ban buri yaka jingsneu ngimde yaka ban yada serdap jot ya ka jing sneu nale sakamat ngakentu jur yaki kontraktor trei pihap ban trei katkum bala mang ya pi pimdei ban trei manla pimdei ban le torti pimdei ya ban raha tangyal de kan mau ru na bata jongi ki pai ba haba la jit ya pi ni ki pai ba ngi la jit ya pi om ka bangi jit ba pi pentelun ya ka kam ka pi ban kamai spa ban lum thuk ban thit jaka ban thit puta ban snapa ki duran ban thit ya ka wei ka konstitusi na ko hagawei par ka konstitusi om gumta ngi jit kerpang ya pi ba pin long ki nong ya sat ki nong ya da ki nong ai yagi kita develop kiba ngi de ban yo kadai kata kamba kwa ban kan badong ha kana ka por ka bamta tinga kerman skap bau nu surok eni ga surok jungiru de ban yang tip top de ban long gune de ban yang tip top ngaru el dia tu mixtap ngaru ngala ban pek ngaru ngan pek nang nes kemat ngaru ngan pek ya padang nang nes kemat lada don
Nak lara dangdon hi kata ka jingduna ngarungan peningan tak direct back. Leayu marga de ka bahag ka jigi. Tangga de video junga parlam khobleshibol.